Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakne ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog haka jingyat lenti na Guwahati Shishalong hakasni ublay ka baladep ka arpo trik Oktober 2004 lengba ki lai tali ki Surok Suin lani kita ki flyover badang shudap banchna thamai hakini ki khandiat banai baladep ki bahe bat yar bat ki bangyam banyat hado nriu tali ki kali hakajo kapor marlai tali ki kali shilyang kawai ka Surok National Highway Haki Than Beltola jong ka nongba Guwahati ka jala Assam ka long le se ka baskot cha than ka baskot na Shisha ban ngamla klem da ai ka jingyaro ye ka storkar Assam ka bar shim khia ban wan iklat kilanti ban pen stat kat bala ban pendep kloy ya kini ki Surok Sun ba kanthub ye ka ba Shisha ka lokra ba ka kochuk flyover kini kilatli ki flyover ke long ki badan kambha nama ki connect ye ka sorba Guwahati bat ki la penduna shibon ya ka jingjengai bat penduna ro ye ka por ka bala pensuk bat Sngew tnat lut ye ki nonglek nongwan khamtam ye ki to ke biya be por ban lek nado khana para shalok priya Gopinath Bordaloy International Airport ban kem ya ki flight chongki ki bami ban lek chekleng ki jaka kari India bat shabari ro kumjo haki por ki ba pher bat kumjo ro ye ki to ki biya be shala ki kam ki dok ki ba pher ka jing he jing yar ka jing bait ka jing long jili but jing itnat jong kine ki fly over but kane ka national highway hadin bal pendap lut ya ki jing shna baro let's say kala khring Shisha ya ki khamat jong ki bapon ki nonglet nongwan khamtam ya ki riu 8 nong shondor but ki nong ringdor lengba ki mobile phone ne ki wai pat ki kor shond ne ringdor kum ki YouTuber ne ki vlogger ki baju smart banchna video holor kum ki ne ki Surok ne ki chaka kum manga ban pen I shaki wai lengba ki content ki ba pher jonki let's say la ro ban ong ba wat ki ba bon ki nongnya kali ki banya ya ki kali jong ki lengba khani ka Surok National Highway menta bon ki kimla khlem de yero halor ka jing pha ka jing itna jong khani ka Surok ba habaro ki liang de ka dei ka dor kadar ka jing long jing man ka ba bha ba paka ka ba pensuk pen aram Shisha ya ka komnya bat shong kali bat ka jing long smooth jong ka Surok Sngew lokum banya kali hasun na mar ka jing long smooth ka jing tuna ka jing kenteng bat ka traffic jam kum menshwa lai no tang hakikat tu kan ni ki benda badon kilan habanya bat shonkali lengba kani ka national highway menta Sngew tho sho badang dei hapo kanong ba Guwahati ka wei na ki sor ba he jong ka dong ka than chitei lamingi henrei Sngew lukum badon shakawai pat ka jaka ni sor bahe jokiwai pat kiri hawa kinong shong shnong jong ka sor ba Guwahati jong ka jala Assam kabala khamnya shabapalat habaro kilyang la kadai ka jingkhen maklenti ki sengkeng ki Surok kali ka jingbon ba ka jing khamnya jong ki yeng kisam ka jingbon ki pat ba nong shong shnong ki nong yai nong yeng ka jingdon jong ki jaka puli puthi ba jaka ai jing sumar ki bahe ki dukon dukdo bahe kum ki shopping mall ka jingbon jong ki kali ki motor ki long ki ba don bok Shisha menta ban yo ba don ye kum ki ni ki Surok Sun ni ki fly over ba hakaleng jong ka sorba Guwahati ki ba penyeso ye ka wei ka banta jong ka nong ba shakawai pan ki ba yarap khamtam ban penduna ye ka jingthang kali ye ka bangi kum ki nong shong shnong jong ka sor shlong hang ni hapok mikalia ni dang mat hado ki sngi bat kum ki fly over let's say ni dang yo I bakin ulong tang ha ki jing po Sngew wala da ka sorkat Assam kam la ban lan nakikam bam sap babon rukom ni kataka corruption ru handai ladang ipai pan pet bat bishar ya ka jinglong advance le ni ka jing develop jong sorba Guwahati bat ki wai pat ki jaka ki babon ki banta jong ka nongba hakilyang baro khamtam ka jing dei bat ki Surok kali bat ki lenti yat chat na sun bat ki wai de ki public
development infrastructure nila ban ong baka sarkar Assam kadang tresitom ban wanra yesibon ki kampan roisor ni kita ki urban development ki ba ajing mento ye ki pat ba bat bon ling ba ki city development project ba pher kum si bantan na ka smart city project ki ba ka sarkar Assam ka pantrai hapo ka sor Guwahati bat bon hi na kini ki project sarkar kilong ki bayat dan ti klem dan kino ki jing pentot na kino ki banta bat ka sarkar bon sin ka jula ban pendep ye ki hapo ka por ka balabo kani ka jingla jong ka sarkar man pendep biang por ye ki government project kali ya rap sibon man Palat ya ka sarkar na ka jing tu nong ka bakra khamtam na ka ta ka revise budget estimate jong ki project ki ba pher ka bami na ka daw jong ka jing dor ki mar ki mata ba ka don ka no ka delay ni ka jing pen slam ban pendep ya ki project kat kum ka schedule completion time period ka bala bu kan don haki tender ni contract agreement happening ka sarkar bat ki contractor la ki dei ki contractor shipment ni ki construction company ro kum kidong shong shnong jong ka jalami khalia bat kham tam jong ka sor shalong ka balong ka wei na kita ki smart city hapokari ni da kermen bat ni da khamilan ti ba ka sarkar mi khalia jong ni ro la da ka don ye kamang ka la hi ban wanra ye kum kini ki development project ki ban pen mentoy ban pen sok ye ki pa ba bon kham tam ban lan na ka jing ten kali ka bala long shaba palan kat badang mi kisngi ai baka sorba Guwahati kabadon hajan bhabat ka nong ba shalong kan long kata ka model city ya ki nong mikhalia bat khamtam ya kabor sarkar bakan bot tikna kanang ban pen kaladur ya ka nong ba shalong bat ki wei pat ki jaka sor ka jala wat la da ka long tang san percent na ka ka baka sarkar Assam ka la ban le ti parlong ka ka jing Sngew jong phi halor kani ka banta Sngew bha ban ya ki jing kan tho ba shong nia jong phi ha ka comment box Paralok play shibon ya kapor chong pis nga ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video